ka jingot jingnam ki pajba ka don bej hammanla ki jaka pada balej chayo shahat ki babon ki pen sngo ya ka jing diaw pada ka jing yo bani kendo ba kinong yo ki badi jing dia yo ki babon ki ot ya ka jing hiar ka yo pat ba kinong katta dang bon uben riu ka yo pat kadang hiar halor kani ka benta kala pelong yu shulong mil ban lech ka basa de jor ka bahayo do pat ban yo ban ekran bikinong de jing de ha ka te ka yo de lang ka bana ka liang kini kinong de jing de kila pen sngo ba ka yo jungki kala pher bak na ki por ki bala lech no haba kli yaki ka ei ka jing e pher haba ki yo e ki mar ki bawan na shabar na ka liang kinong de jor kila pen sngo ba haba wan ki jor ki ban na shabar ka dor ka de ka baduna ba bat ban pen sngoru bakalong ka ba e ba ban chu ap tang ya ki marrep ki ban wan hi na la ka jong jela ya ka ba ki la ong mangimpat la ban besahi dala de la de pajba se sien ya ai kuble ya pi ki ba jupet ya ka channel ke jungi shlong miel bat hadien ka jingyo ya ka banyo snow ya ka jingo jingnam na do ki nong de jingde adu ki nong thit nong pet ya ka jingkiu dor ki marbam haga basdang nilawan banyo kejat chuang ye hapo yodo hagani ka jaka ka bade ka basa de jor bat kenang mangin yo ane sotho kumno kalong ka yo ka hat hadu kadno kita kinong die ki jinjar ba kumjuru kinong thiet kinong pet tungin snap daga bangin yo ya ka banya kren bat kini kinong di jingdie bat kumjuru bat kinong thiet jing thiet mentangi don bat ini kong ide na tega snong nong tliu dei pilab ni angni die jingdie ye gi jor ki bangi ngi bam mala kasngi namta bente kemet jong kong pilab ni thu kayo ka hat ka jong phi ka long kungno menta ani mta sngi te ka pja kata ka jing peja jong kayo ka dei tang menta sngi ne jan mala ka por atau ka dor ka mur ka long kumno ka pja te mta banai potet kot ban raban reng mo ko mo kata kam pja ayo te phi shimar kani pat kumno pat phi habam la di pat phi le kumno namangi chubala tuma tala ha dan ko mo kemudian di way malik try di way te kumno pat to la ram dei ba pim dei try runde to phi sngo ba phila ban pen empat i try jong phi namla di tamla fi an penem gan la di te long da penem long la namla di te na te katat ne em ki jor menta ki dor jong ki jor menta menta te katat ke jor daram ra dalam kum mencisian menta de wada biskat mena ka orang di sao paulo lai pau menta pa ar pau kiri ero kitat te ar pau semken ra sao pau lai pau kini ki wan ne kini ki jor na kharpatia na sri dekat rir khar na zila jong im don jor menta lajung ite udon dalam dabun tan dan khendak teh kemudian wan jor na sedekar ka dor ka duna jajah dan tayo ram dan tayo tat kan te ka dor ka mur ka long kumno kador kamur te utat kaimta te la anom phi la di nam la di na suya mulum malang ya de coba singi mulum malat ni yo hai te bun ba betam ba berat ne suya biang hidon ka mar don sunduk dayo ki sunduk ka bakam thap malate ula kham sneu hai dayo ba thap hat u ba hai te ngi namar bodu sau bla i ba te to phiong ba duna jing berat tenre jide kitang ki bla jam ne no ne badang long ban bam ngam ki danglong ban bam ru su ya de hai yo hi ban ya de dei tu ki bom long su ting la bret lo ken te ka jing ki dor ka marbam mentau jor utat pat kumno pat phi pen empat kum ne minta ti chin da kamar da khar ni su sim nang ni ya de be ngani hi te kum tang ya de habang yo dor ni ya de ye pelaj dor hai ya de ka dor babit hai kadang i thiet riam te i hat de ka dor ba khan riam hi ken ta ka daw mte ngong namar ba phia ka dor marbam pat ka kiu dor mo na ka wei ka sngi shi wei ka sngi tenre war ka jingde ka jong pi pat phiong tat so sao te kumno pat phia pen empat iladi Pendim cu yo bes ni belum malah hi. Ono kata ke ban yo bon yo syuk ken kendet kan saj mo.
Ndeh bang bang ya bambun ya bam klit kin si atang kalai tekat ngai yo he kilo ong noi kata mo te bang i thiet riam teng kham de riam ha bang i thiet tat teng i kham ya pelai dor hi kin tang ban ya im lang kan mukli kan rat i baduk basuk te ban ya bam ban e kham yo takata he Ye kwa ban ngap ban yo so na pi habe de kini ki jor ki ba phi de ga jingkiu dor jeng namang ye kren ni ta ga jingkiu dor jeng ki marbam pila ban ye thu ingi kai thai ka daw ka ba phi pila ban batai Udari pingi lagi jor tat batu jor mentah. Umram dau jor. Ini so saw di at potengka, pajar at potengka. News ing ro batat ye batram marbam tadi tekniki khaw kin yang kisni ki daik saban kitu kan kiram. De benini ki jor jengili tat hate ga do kinong rap mentak lai uat kan cha. Wana asam tang ba ki uat hate. Kamaru din poi khamem rum poi suk la khai adu mer la saw la jan do sumar ki khai bo pri sa bala ram palat. Belatat pelat. Ini perkan ngide arpau dak kam suwir ikat san ngide. Dal asa bajam ngadi sipau ngide sipau. Deh, tak tahi gajar tahi. Arpau sekilo ngide mla dia do tam. Entat ram tengui rumah tor san pau sekilo. to pi la ne empat ma pi ong ba pi yo kamar mdala jam Ha. te pile no to pi ban Ni hat dia tat sipau tengka ngide hadian. Ndala bo slam tu jam temla ta kambam ta kayoro. ya ba kumta pi imne pi yap ne Mem pi ga di jing dia menta ta yap ha. Hindi kum no ngindi sibit ngindi sipau ngin mi tang bai trai. Ting idu nong ro. Dia yon ai ga. La re ban pendap hayeng sam ka e tek sam ding e. Sam ding e hayeng sam do ban pendap. te kini ki mar ki bawan ki wan bi na shabar to Nasabar lut ni ro nasabar turu nasabar tau lusing bana bhai. ni Using utat ba minta em tat uni ngi ti lupa mangisan potong kau ta rumar pe bom dade umar sinamba. Umar kasih ta tat hira. Ure tat kan ka mata khat ke ngadu bom nak dia sudah batat palat pat. Ngla dia jing dia ra batat. Hindi kai kan no si arteri si sengi. Taruh dah kasat. Ni belah ne. Jadi pan lusing pan nang yo belah dian sai do kan. Umar sim barami yo belah sim batat ka manin dia belah. te beli per kong namar na lalit pat skibe ki jaka ki bolong yo lan yo na yo do beli ki kam ki dor pat Itu pakai sang haki nang dia kan. Kini batiat nangi di kitit minta kada. Kisang itu kinang tiat kan ki badi hasinang ang. Kisang gitu kan ki badi ram. Rehangi ayo pengen di arpau. Nadu bas dang ngide bai arpau maria piat ning pang ro la di arpau. Rakam subet katsan sipau ngide. Katu badi hasinang di kitit bai nangi arpau tang makidi rami makita. Jadi kai jing dia ki bai ngimla ban batain deh. Te te ki judan ne ma pi ju bread pat ikini la pimla de dan nulis sosal libret hai kan. Sosal libret pimbret cũng dah bapa dah kali-kali itu tang nong bam la bam cai. La ban bam la de. Long tak. Tak je klain rap sati ni sedi bam kan no pi tang bam la de. Dia kemar kasih jengi pat telong ni uram pat ba umman halum. Dia kata kan. Jadi pat umman bah tat ni yo sngo ba menta ki tat jor ba jur ke tat ke khao ke seni ke piat tin en ke karan. kamut kai ga ba pide ma pi sham jinjar pat ban pentulun ne ka pisa ga jong pi pat ban tie jing tiet Jenjang tata. Mesuangi de ki bi samuna ngai mata akmuna pet. Asa. e bo bon bo bread ne khumno na Berat ya. Tang bamla te bande kembuan. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya